ke bah made mengenai benken kalong halur ke jingkren jong nong aitin jong ke sarkar MD itu dari bapa lendo bong spokesperson andre ke jingi ke jenga unde umdisu spokesperson lade spokesperson marfia ke farang ngono mulkuk spoil so ke jington ke jong hakane sarkar MD itu umta mai kami ke hurar ke besir ke kam tam lele ke jingkren ke jong hangne ke don ke khobor kebal tho pin sim je nong bela na dhaba ne na srok ban lej bread se konsil kalong ke ke besoleran ada kumkini kintin kimi na bu kumti rang ba pi ke itu ke jingmut kita nong bela dan ne srok na ne dhaba kale ke kintin kalong hato pi kdau yo nominated MDC besusi ne pi kdau ti ya kitu ki MDC bo pa ba lajit kata ke jingkeli ke jang upai ba lajit knang ya ki MDC ulah biar ya ka jing im ke jongki na kata kadau isa jit ikim pa support this council ndre la dak kiti ki kintin kimi kalong ka ka ba ngam sui ham bale ngam sui ham pi munsin ka kintin ko la da bi udai judon nong biar le habadai bastan ka biar ka don pi ukso habau dai boy kumlo le utrut marwe teng ujlau hadu ka pelong trying ka men bom bentin hadu bon ra phabiap la ti ka chakasong ka chakasa chu ka de kata ka kentin kumtang ka kentu ya ki MDC ki badan hapo ka CDC mta ki badin na ka party wat no me snap wat no me tho ya ki AK baro ki te ki jingkren jing pide ber so tho long ki bri be sha pide ber so tho ya ki jingkren jing mau sudah buat marwe habu dai buta am trut marwe nai lech se kono lanen nai kedokti kata kedi kurkom pi hak bidei pan par ka jingong ka jingu kum taw nong aikin naka sarkar MD itu ong ba hak bidei ba ka LP kamera kam dei ka an ban bujli ya ka LP pi kene ka LP ka dawa de kisang phalang na du kisnam ke bamen syang ngai i baladalong hak ne ka dur ka sarkar MD itu kalau di Akino hau ba pol ndo kumra IT ukondra sungma ya ka ktin khasi di IP IT ho bon tekel dan bon simti ya be di barka inner line permit ILP marbali lokom hagisnam shwa bon simsmai kum minister house nam 8000 fly wongkumno ka kham jiwat si posya bani bisa si isel bani ka ILP na kata ka kentu ya ka sarkar MD itu badan menta ai hanobar bapol le ngini pe ke bo la bale ya ka ILP la ta la bale ye kamut ngi pai ba ki don ka hok but we don ka hok pan takor ngom khasi bar south kli ki na silang mat mar ka ta ka daw ko ong pharang ong capital I wonde wilda ka jingsrong berbor kalam sia ka jingjon PE habedei ba ka seri blossom ngata ka hak jinggi jinga undesu nong aktin kat ki kentin jingu bapni kat kum kete jingong na dhaba lane na surok ban bridge council kande ka kentin undesu nong aktin ladi nong aiting baling ong nong aiting pi hak seri blossom ka lalong house nam 8000 fly ki paiba kla presa jur bapelong hak singi uble ka sunday kyong ndrei ba pol ong kumno babaro kisngi kide kisngi bathaw do play de na kata kingi paiba ka persajur halo kate pi ke baja hagi kisi swaban mi kate kisi lawan ka riyong ka sir khai la lit yaki pandal badi kine gitai hagi kisi katu kate jings nang kade ka aingo nga yaro e ba president song uboong de mo uboong ngin pesangero e kisi ublei in pelong do hagi kisi poya hoi ubri butip ubri budon burom udai kin tawrang ba badi ka bedai bukan ka MDC ba siusi ro mahero iba president song balai de ubri bustan lada de ubri busu lada uta bu siusi na dhaba lane na surok ngatrai ba president no menjur dali liro ping ai ka jiro ye ba madu president si sai lale ike ba batam na kamenta ka jai beri ji kam tam apo ka LCDC pi nangta ka series blossom ka baar kai ka baja ni kai ka baja apo ICR adon koi ke jingyam jong wei khuna samla
kani kanang pening ya ki pai ba long nang ai ding susu i pat sa kabalay ka jingja apo municipal hang toru ka mihi ka iki ka jingja ka ba ki pai ba ki haban lalong ba ai ding ki pai ba pi ka sarkar ka basin sar borobar kariban tip kumdo ban ya kat kum kilinti mar ki don ki an kadon ka an sedin kadon ru an sa kamat nakataraw ihaban bisat niya ba so pengile ye ke pi ha ka bidei bat kane ha kisnam ki ba mensua mentaw wong kumno baya ka cherry blossom on pen karya no sa JN complex hangne wong num pelong su ha po madan kurkalang hangne wong ha JN stadium on pelong ya ka cherry blossom art ligi kusnam yop yang ha kane ka si runwan kita ginongroi papawnam portay the script and the Jason Deri lo kisalong kinong roy ki bakpaw ki masawan prinsong sit ya ki pai ba ha ka tigasi sa ai kinong roy kasi ka por ba pol ndo menso andang ke SU kinong roy kasi ba paw ka penborom ki SU kinong roy kasi ba paw pendon borom ki khnam ha to fikla no se ki kata kata ki jingkli ka jama ha to fikla no pi kum ka than ri bo jing nganut ban challenge ka boni kan room kade ka wei nang top point 3 hari India kawan baar ha ka ji kop top point 3 but menta kiton kinong roy na po tam ri boy jungi ki ba bit kirndang ila di ba ai lat kum ki te kin ki khasi ki ban long ban kintiu ya ka sap roy ka jungki ngasa sei hak we si ye we khna nagade ka dong ka than idon ka rendang ka siang ka sobang pan sngam hak ta ka por nga try nagaliang ka sarkar khamtam ba pol la di ban ai ji rapi balin khot iki nag nabar so siu iki ki klur baleng idon kinong roy hari lejong siu iki kain ai iki pen seluruh iki bagi dia sekmat seprang tapi dia gesap kepong mau beli lebuk kerpang pi kini ki baplo inga ngaman se ban mi sekmat bahaban keren ya ke jing sha